khublei ïa baroh khoit ki khun jong ka Bri U Hynñiewtrep Hynñiewskum jong ngi. Na ka por sha ka por ngi ïa kren shaphang ki kam ki jam, ka roi ka par na bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Na ka por sha ka por mo. Te nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha kane ka por kaba mynta lyngba jong kane ka YouTube channel ka jong nga, para ri baroh khoit. Te mynta ki khun jong ka Bri U Hynñiewtrep baroh khoit ki la sdang ban kynrit bynriew, ki la sdang ban rah shkor, ki la sdang ban ïa peit shkor, ki la sdang ban ïa peit khmut peit khmat. Khamtam lei kiba shait pyndonkam bakla ki skim kiba pher bapher lyngba ki MLA skim, lyngba kine kitai mo. Wow! Sngew phylla bad sngew samut bad sngew bang bad sngew thiang bad sngew khlew. Nga sngew khlew ha phi nga. Nga te nga sngew khlew ha mynta. Chabas. Nga sngew khlew ha mynta, phi tip. Phi tip. Kitu kiba shait beiñ shait khoh, kiba shait kynnoh, kiba shait kynthoh, kiba shait kynthah ïa ka Voice of the People Party, ka jubab. Ka jubab. Ka jubab. Ka jubab. Ka jubab. Ka jubab. Na bynta ju phasiah ba pha ïa kynnoh palat ïa ka Voice of the People Party. 250 klur. Kam dei ka pisa kaba kai, ïa phi. 250 klur. Mujhe maaf kar do bhai. 250 klur. O, 250 lak. Nga mut ban ong mo, bakla, sorry. 250 lak. La wai, kata 250 lak. Na bynta u snem 2023-24, la pynbna paidbah da i Bah Ardent Miller Basaiawmoit. Ba dei ruh u MLA jong ka Nongkrem constituency, ki paidbah Nongkrem ki la shad kmen ha u Prah, ha u Prah, ha u Prah. La pynbna paidbah ïa kane ka skim. 250 lak kam dei ka skim kaba kai. Mynshuwa pat ju tip, mynshuwa pat ju bna. Wow! Kane ka ïa bam tuh na bynta jong ngi kiba bun kiba lang. Mynshuwa pat ju bna de. Mynshuwa pat ju bna de ba don kane ka skim kaba kat kata kaba la pynmang ïa paidbah hapdeng ka shisnem ar snem. Shano lut kine ki skim? Wat kheiñ kai bad ka Voice of the People Party, phin sa kta khlieh. Phin sa kta jingshong ruh kajuh ka por. Wat nym kheiñ kulmar than bad ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party ym tang kane katu nga ong ïa phi. Bad ka ktien, bad ka kam. 100% na ka 100, ym duna ka bha ïa u paidbah. Sngewthuh ïa kata? Hei, kitu kiba shait beiñ shait khoh ïa ka Voice of the People Party. Hato phi ong ba u Bah Ardent u bamsap, u leh kumne, u leh kumtai? Phi kynnoh 30 jait, 30 sker, 30 rukom. Phi dih tad ïa katu ka jabieng ka jong phi. Sa kale male ma phi, nang kiew shaphrang ka Voice of the People Party. Ha khmat kiba bun kiba lang, i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i ai ïa kane ka skim, nga ong ïa phi. Te lada ki MLA ki jong ngi kat katu ka snem kaba la leit noh shadien jong ngi, lada ki pyndonkam ïa kine ki skim tiak pa tiak, ka ri Khasi jong ngi ka la dap lut da kita ki maw, kumno ngan ong, da kita ki maw gorfer ne ki maw ïu ne kitu ki ong, ki maw ba rem dor bha, ym dei tam ka ksiar tam ka rupa. Shano lut kine? Sngew khlem man, uwei u MLA sngew khlem ai da ka pyni da ka 10 lak ha ka shisnem sambai dawa ïa ki paidbah. Thet leh kam kai. Sa kale jabieng leh ni u ma. Ha? Phim kot khlieh re bad ka Voice of the People Party, nga ong ïa phi, ka naduh ba kha ïa ka Voice of the People Party. Ki ot ïa u sohpet jong ka Voice of the People Party ha khmat uba bun uba lang. Kumjuh ruh, lada kano kano ka skim kaba wan na ki MLA jong ka Voice of the People Party, thur thar phluk phlak kdur kdar ha khmat u paidbah, ha khmat uba bun u balang. Sngewthuh ïa kata. Plus nangta 3 lak ka don ruh kaba hap ban bite na bynta ki clubs, na bynta ki sport kiba pher kiba pher. Phi i ba ka Voice of People Party kan wanrah. Kynnoh jait kpa, kynnoh jait kynthei, kynnoh jait shynrang, kynnoh, kynnoh, kynnoh. Tit teri ka. Phim don nongrim shuh re, bye bye. La kum ong u Rahul Gandhi. Tata, bye bye, goodbye, khatam, gaya. Kya karo? Next MDC, 100% ha u Prah. Ha u Prah beit. Sngewthuh. Ha u Prah beit ma, wan ym lehkai ra bad Prah ong ïa phi. Wan ym lehkai ra bad Prah. Ym lehkai ra bad Prah. Ka shi tyngka jong ki ïa u paidbah ruh da lei lei jong namai. Kaba sngewtynnat ka long ba ka shi naya ka jong u paidbah ruh kan ym shim te phi. Haei kine ki skim MLA kiba pher, kiba pher, kiba wan mynshuwa, katno phi la klun. Mynta ka Voice of People Party ka pyni paidbah beit thar, thar, thar. Sngewthuh. Nga ong ïa phi, wat nym beiñ, wat nym khoh ïa ka Voice of the People Party. Sngewthuh ïa kata. Ïa pyni 10 lak. Oh, kane ka 10 lak kaba som, ka bai dawai, ka bai ïa, ka bai dawai, bai dawai. Tang ka shnong jong ngi kaba don 30 40 ïing ruh. Dang ngi wan pan bai dawai hapoh ka snem phim lah re ban pyndap, nai pynsngew khlem re kato ki 10 lak. Kren beit ïa ka jingshisha kein. Namar paidbah mynta u la stad, u la sngewthuh, u la shai, u la bishar lyngba ka jinghikai jong ka Voice of the People Party na ka por sha ka por. Mynta u paidbah lei u la shai te, um kuñ shuh re kata ka jabe. Ha? Ma phi sha baroh mynta la kuñ ka jabe. Hei na. ऐसा तो भाई, ऐसा तो मत बोलो ना यार। अच्छा से बोलो, हाँ। Te kumta paidbah. Kat kane ka jingleh hok, ka jingleh bha jong ka Voice of the People Party. Hato ngim nym ïa kyrshan? Hato ngin kynjat ïa ka? Hato ngin tan tyllai ïa ka? Hato ngi kawang kti ïa ka? First and last. Ym don shuh kum kine ki nongïalam, nga ong ïa phi. Ngin duwai kitbok kitrwiang ïa ki ba U Blei un nang sumar ïa ki. Ba kin dang im kata ka jingim kaba sngewrit, kaba sngew ïadei bad ngi u paidbah. Ma, te tang kine ki ktien kiba khyndiat ki jong nga, khublei shibun.